Welcome to my YouTube channel, Symboh S K Shaphrang Art Creating Channels. Please share, like and subscribe and press the bell icon. Tuid ki paidbah kum ki tkhiew ban ap ïa kane ka jingap tiket ban peit football ha madan Polo. Bad ki briew ki la ïa rush bha ha kane ka sngi, ha kane ka 24 tarik, namar ba ki tieng ïa duh tiket. Naduh 10 baje haduh 2 baje ki ap lain. Don ki briew kiba ïoh tiket, don ki briew ki bym ïoh tiket. Hynrei wat la katta ruh kine ki briew ki khlem duh jingkyrmen. Ki dang ap beit la ki ïoh ne kim ïoh re. Ki paidbah ki dep da ka jingsngewkmen, da ka jingsngewrhem haba ki ap ban ïoh ïa ka tiket ha kane ka sngi. Hynrei phew se na ka 100% tang 50% dap ne ym dap ne kita kiba ïoh ïa kane ka tiket. Na ka 1 kilo tang lai pawa ki khlem ïoh tiket, tang shi pawa ki ïoh tiket. Namar ba ki briew ki la bun hynrei ki tiket ki duna. Haba ki tiket ki lut, bun ki briew ki leit shatei sha club sha madan, don ruh kiba ïoh, don ki bym ïoh, hynrei ki leit ruh sha kiwei kiwei ki jingai tiket bapher bapher kiba na kane ka PB. Don ki briew ba shu ap hynrei lehnohei wat haduh ba sep ka sngi ki khlem ïoh ïa ka tiket. Ka long kaei kaei kaba sngewsih ïa ki paidbah kiba shitrhem ban ap tiket hynrei ki khlem ïoh re ïa ka tiket. Na kata ka daw ba da dei ba ki sngi ban shuwa ban wan sngewbha ban pynbun tiket. Thank you for watching. Please share, like and subscribe and press the bell icon that can make you the best one video like this video. Thank you for watching.